Ka Confederation of Meghalaya Social Organization ne ka sing thodiang kalalik bani kendo yulat kajala usatia Paul Malik bani kren halo ka Meghalaya Residential Safety and Security Amendment Bill bat kumjuru ya ka ILP habai kren ba kilap thai khbor na kaliang Robert Kharjaren President ka komsu ulai thu bana kaliang ulat ulai manjur lang ha ka bai de bat ka MRSSA bat uyang lang ha ka ju ka nongrem bat kipai ba jong kajala bat unsai kren ru bat ka Home Ministry bakan aino ya ka rai khanang bonyo bonsoi no ya ka ni ka bill Henry kabai day bat ka LP na kaliang ulat loong bakam de ka kam ka bahap hau Henry kari kamram jong ka sukar padeng Henry wala kataru kuloi bandit lang sedu Delhi lada menteri rang ba ka jala ukhot lang bani kren ha kabai day bat ka LP na kaliang ka jongi metang sngi lawan kendu ya governor jong ka na kaliang bat ki mat ki bangi keren kelong ha artli ki mat ke bengkong ke di halor jong ka MRSSA Amendment Bill arja ko kumba pitip ba na kaliang jong ka ying dorbar ha u benai match jong ulu snem kala pas ya ka Meghalaya Safety and Security Amendment Bill bat kat kum ketuga an ka ong ba unu u beriu badi u bat jala lada uwan ha Meghalaya bat udon ya ka jing tu bansa palat ya ka sabu prakata di ban pancing bit di ban register bat claim da register la ne claim da pancing bit ya la di ini kibriu kibawan kin sya kan sistem perkumkaan bomut kin sya violate haka kendon sispa nyop riu jong ka IPC bat sispa pra jong ka IPC di kata ka di ka MRSSA Amendment Bill di kalajan serim bat ka ILP hi kanika MRSSA ka bor jong ka adiar ka jong ka kalajan serim bat ka ILP di hadin bala da pha ya ya kan ka bill sa governor na kaliang governor barim ula pansibun ki kwaris ula ajumut ule se ban pha su presiden no kari India di rei kumba kalong mata hadin ge jing keren ka kam kadang dei opo jong ka jong governor di na kaliang jongi la kentu yu ba kani ka bill kan ya rap sikadi ya ka ri ba ka jam ru ka jalahi bro kan wara ya ka songsuk songsengan kan te la kam ya ki bru ki ba don na kawi pat ka jingmut ban wan sakane ka jela bat khatap kan ya da yangi ki cek bru trairi tremuluk bangin light na ka jing sha out number ran sha tampat no ha ki bru ki banabar ti na kaliang ngejong snut khu ba ya ta wong ba nga snut khu ba ya ka aspiration ka jongi ki cek bru pat uang ru ba ngayadon ha ka ju kaliang lani on the same page but chief minister jong ka jela but kipat ba jong Meghalaya ong ngi ba I am with the people of Meghalaya di ula ongru yang ngi ba Meghalaya jong kun saya le ban ya keren ya ka Home Ministry ba kan I know ya ka green signal ba unyo ban so ya tu ka MRSSA Amendment Bill kata ka di ka panikong ka baar ha ka beribat ka ILP na kaliang jong ula kerensai ba ka di ka kam hapo jong ka central is the matters in with the central court di rei wong ba kum governor ba burom ya ki ba jong jala bat kum ju uru ba burom ya kasur jong ki MLA un sa ya keren hiyo chief minister but mauli wong ba la da chief minister khot lang ni u ban le li ban ya keren nam ta ka LP ru ulong ba la kloi ba ban le ya ta rei hak bari ba ka LP ti wong ba nama ba kam de ka kamram jong kam de ka kam hak ti ka jong dala than ban ong ban ai ka comment than namar kani di ka kam jong presiden di kani di kam jong ka union government ti kum governor ong ngam dala than ban ai kanu kono ka comment han ri wat la kataru kum ong ba yang menju burom ya ka rai jong ka legislative assembly ba burom ya ka aspiration jong ki ba jong ka jela bat mauru ong ba his steam page bat CM bat ki ba hang bari bat kan em kalong ni mo hadin bala da pha ya ka bill sa governor ti ka poi how to governor barim thata kharoi ti na kaliang jong utak kharoi ula dei mo ba pan ni ta kikwari ula pan kikwari pan kita suggestion anda hadin kata apa na kaliang government kala da pha kikwari kala da pha ya ki views yung government ti hadin anda la pha ita ki views ka monro uai ka opinion ba dei ban pha what is called government ti kadi ka jingle jong tu governor barim tina andala wan pai ma ulong ka kam kala ayat lupa sedu sata di
kata kadi ke ba ngatrai di tang mengi rewat nak liang jong CM deputy CM bat kui kila persai hadu opo house yang kam di ya kata ngatrai la ya sai lo di kumba ong mo upat kelong ba dang namar ba ula pha ita ki comment la pha ita ki views ula kila kala ya charum saneng teh la stu kala poi che na kadau jong tu governor barim mo uru don kam hi ya ka grand signal jong ministry na jo Henry hakabedi bat ke jing sngau jong usimen u agree ya ka principal jong bil but u ong ngi le jin ba lada ka yaj be ernti le ula sanna ya ka bil na du ri nomor be kidon kita gijerut jerwat bala ale na du governor bala ale ki kan bu jing ya kandiat ya u pinat kadau wong ba udon ri kumbo wat la kataru wong ayam the same page bala da kadon ga green signal ulong willing ya ban ayah sen ya